Kam dei na ka daw ba ki leh ïa kano ka kam kaba bakla. Ki rung hangne na ka daw ba ki mih shakhmat ban kren ïa ka jingeh ba bun balang jong ka jaitbynriew, khamtam ka issue ba ïadei bad ka jingkyrduh kam jam. Kiba bun ki seng balang, na liang ka BJP, KSU, nga ai jingmut da bun sien sorkar ba kan don ka policy ba ki kren shaphang ka recruitment da ka jingthung thungkam ha ki tnat sorkar bapher bapher. Ba phi long ha ong ïa kren shaphang ka MPSC na DC level. Ban don ka policy kaba long transparent. Ba ngi lah ban pynduh jait don ka jingïaruh kam na jingkhyndiat. Da kaba ong ba kiba ïoh kam dei tang kita kiba ithuh ïa ki minister, dei tang kita kiba ithuh ïa ki officer, ba dei tang kita ba don pisa. Te ngim lah ban tip ka pyrkhat dang jong kita ba don ka bor balei ki shem jingeh ban leh ïa kata. Hynrei na ka liang jong ngi kum ki seng balang ngin ym shong thaiñ ban ïakren ïa ka jingdonkam jong ba bun balang ki khun samla kiba la pyndep ki kam jingpule bapher bapher jong ki ba kin ym duh jingkyrmen. Bad kawei nga kwah ban kren kaba shai sha ki dkhot jong ka KSU, BJP bad kiwei pat ki seng balang. Kynmaw ngi ïeng syndah khadok jong kane ka, ngi lah ban ong ba ka dei ka along, hynrei kane ka dei ka skulbah kaba phrang ïa ka mynsiem ïadei bad phrang ïa ka jinglong rangbah. Bad ka jingrung hangne kam dei ba ka jingpynduh mynsiem, hynrei ka jingrung hangne ka dei ban nang pyrhem shuh ka jingngeit dei. Ka sorkar bun sien ha ka jaka ba kan pynlut ka por ka jong ki ba kin shong, kin ïathir, kin ïatai. Kumno ban thaw ïa ka policy, hynrei sngewsih ka long ba ka sorkar bun sien ka la miet bun kam kumno ban kem ïa ki dkhot jong seng. Te nga kwah ruh ban kren kumne ka long ba katba ka sorkar jong ngi ka dang bun kam ban kem ïa ki dkhot seng balang, ki pulit Assam ki dang shim ïa jingim ba kordor jong ki Assam ki dkhot. Te hangne ngi hap sngewthuh shai ba ka dei ka jing failure jong ka sorkar, ym ïa ka sorkar ba mynta, na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar ngi ba ki la bakla ha bun bah ki diang. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka por ïa ka sorkar ba kan sngewthuh la jong ka bynta bad kaei ka kamram jong ki, namar paidbah u phah ïa ki hapoh assembly ne ki secretariat. Kam dei ba ki shu leit ban shong thaiñ kti hangtai. Hynrei ka kamram ka jong ki ka long ban shna ïa ka policy. Te la kim lah ban shna ka policy, nga sngew ba kam don jingmut ïa ki ban kam ïadei ba ki dei kita ki nongmihkhmat jong paidbah. Por nga kwah ban ong tang kane kawei. Kan bha ïa sorkar ban hukum ïa ka tnat jong ka pulit jong ka sorkar jylla ba kin leit thwet, kin leit kem ïa kito ki pulit Assam ba la siat im im peit peit ïa ki mynsiem ba kordor te hapoh Mukroh. Kan don jingmut sorkar pynlut por ban kem ïa ki dkhot seng balang. Nai ban bitar, nai ai ding. Ïoh lehse kum nga ong ba ïoh ka trang kan sa kylla lyiur. Tang kumta.